kajing ya keren nasuk apa dengan agency bat ka sarkar ka home ministry kam sham no drop ye kis ye kini ki no ngalam jong agency ti ya no pin keno agency ni pin keno sarkar jalan ni pin keno sarkar ni dia ini keren dia ka jing ban ka bamdo masih who's the first party ban hatu kamdi ke kongres hajala Bihar haki 1958 made pikli yang langa burom dem ya ka VPP yes langa burom Kublai Parlok Sashi Sinpat ngapediang sengopai pi syagani program kejongi kata ke one-on-one interview lani kata ke jengkren markmat bat kiriu pakmat jong ke jelami kelaya bat hagani ke studio jong imtas ni doni iba Robert Jun Kharjarin ibalong ukurtong jong ke RDA lani kata ke Regional Democratic Alliance kepada ke jengete alok habreng ke UDP baka HSPDP tekin dia cepang iba Robert Jun ila don hak student politics ani ila de kot jong ke KSU bat jong ke HYC mentala arposnem baila deiru unoya sajaan ideiru unoya sajaan mentala shposnem bat kumjuru u advisor jangka KHADC mentala sansnem tingi don hangnie banyak keranya i halor ki mat ki bai thmu baneda shaka parliament lada isha jet kum utau MP nak shalong parliamentary seat Kublai shubun ba ya ka por ka jong pi tening kong e ka jingkli bani kong ma ko abin kli pi ka long ba ke e ka pelong ya pi ban ngam shirika ni ka jeli toka bankong ya soban ai kublai pi ya tim jong pi but kumjuru nga soban ai kublai ya baro ki pajba no song snong jong ka khasian jan hil ki ba pej ya kani ka studio nga soban ai kublai santamai basuk but ekmen pi baro but to ngin kmil ndi ba blai rekan rat undor kat lang but ngi but pi lang baro ha uni usnem but kmil ndi ba uni usnem jong ka jingkermen uni usnem uban ailat ngi bangin yaj be ya renti hake ke baro but ngin duai bo blade rekan rat undor rangkat lang but kari ba ka jam riu ka jala ka jongi ng ba unus nem but kadi ka snem bangin sajit ya ki nong mi khmat ki jongi sha ka dorbar ba parliament ngakan tu yang ilang baro bangin bu ha ka jik duai ba uble un ai ya ka jingnang ga jing start ya ki pa ba nong song snong bangin la banjit ya tau briu ubala ban mi khmat sha ya ka sur jong ka jala bat jong ka rihi paro khoi kadau ko ba penlong yang ban sno no sha ka ni ka sanhima kumbang asai ong na ka por ba ni kum ukun benriu nginom la kiar nginom la alat na ka sanhima sima la ka di ha kanu kunu ko duru ngi hab bande ginong sha sensyar la ni ginong sensyar ka sanhima ka raya bun ki ei ha ka jingim ka jongi kum ki kun benriu ka raya ki hok ki jongi ki kamram ki jongi ya ka jingade ki jongi bat ka imlang ka salang ya ka jingade ka jongi bat ka sarkar ya ki hok ki jongi halor ka khandu ka siap ka riti ka dustur ka niam ka rukom ka rairu ya ka roi ka par ha ki liang baro ti bangin ong hi bangin la lat na ka politics ngim lat hi kumba ong phi ngi dei ki no sa sensar ni ki no sensar ti ngela dei lupa si de khot jong ka sanhima sima kum ki nong thabut ha ki por ki baladep but mentang raya ka ban sno sha ka politik le si tada dei ki ka jing ibet ka jong u blei but ka mon ka jong u pajba jong ka constituency ka jongi le singan don benta ha ka aktif politics ti ka daw tan rai hi ka bapen sno kadi kalong bahadin bangala don ha ka student politics la ne ha ki seng bahalang la jandap ar posnem benta but kumjuru hadin bangala don kum legal advisor jong ka council but kum uno side an ngasong thu ba ngidon shibun ba ki jing jenjar ki ba kum ka jat meru bat ka jala ki bang ya tengku na ka por ngi la side long ki nong ajing mut ngi la side long ki nong ya ki nong penboru kum ki press group ya ka sarkar banle ya shibun ba ki la ka de ya ka ban yada ya ka riba ka jam ro jongi la khadi ka ban penne pensa ya kerti dustur ka khndo ka syam ka khatin ka thlit ka kisnap ki bakar pang kum bakum ka jam ro bot ka jalangan ngidon bot kum ju ru la khadi ka ban kentiu la ni banwan ra ita ki lat penroi ngila sait long ki sur ki nong pensawa ngila sait long ki nong kren ngila sait long ki nong yaki lakadi ha surok ngi sait long ru ki nong ai jengmut ten ring i ba ki babun kita ki mat jing dawa ki bangila dawa na ka por kim pat sem la urlong hadu menta ala da phi sha yang bangin jer ka to ne ki mat ki badau ki jura ki bangila sait kren na ka por
kalong ngila set dawa nak sorkar India bat nak sorkar jalla ban don ye kita ki anya dari penyada yang ina ka jingrung kurtlep jong ki poiwer bat ban pentikana ba ngi kum ki trai mulok ngin yailong ki he pat hala ka jong ka muluk hala ka jong ka jalla ngila dawa ya ka LP bat ki wi ki anya dari ka state assembly ka lapas ya ka resolution rei hadu mtangi yo I kam syam la poi sano ngila dawa ya ka ban penbha bat penjana ya ka sik schedule ngasong thu biang ya kijing dang ko kijing dang ya tengku jong kasik schedule ki disconsil jongi na kapor sa kapor kilas nang du no ya ta ka autonomy powers ka jongka ngim semlayo ya ki direct funding la bun teli kisnem kumba ki we ki benta jong kari India ki yo ni la dawaru ban pendrung ya tin khasi ha ka karnet ka bapra jong karti penyat kam jong concern jong kari India kam semlapoi kaladi ke jing terang ke jing angnut jong ki babon ban yo no yo put usam ubabet bat ka sam lani ban penbet ru yo put usam bat ka Bangladesh ngidang don hi ke jing tengku wat la ka sarkar India kala persyang ban penbet ya ka ngisat keren ru na kapor sa kapor ya ke jing don kam ban don ya ka separate kadet ka bangin peneklat no ya ka civil service ke jongi bat ka sam kataru kadang sakut bet kumtu ti sai ki mat ngin keren ngan ainuk sakum ka jing pentrikam jong ka sarkar India ya ki MMDR ka an kando ka bom yadi bat ka lantinia system ka jongi ka state legislative assembly ki pass artly ki solution ban request ya ka government of India ban exam ya ka tu ka klam shimla posisi kumju ru ka conservation of forest act ya ka ba radangi page sa ka latest amendment menta ka kata adu kata ya ka hok ka jongi tribal halor ka klau pat kumju ru halar ka khando ya ka turu la de pikan mau ka legislative assembly mensua ka pan exemption tenri ka klam shimla position osano yu ya ka jing sha thambor jongki religious minority kamtam ka niam Kristen hakiwi ki jala kabala ima ikumba ka violate ya ka secular concept jong ka riti sensya ni kwa banadon benta ni yu iru jing sha thambor jong ki parado prasnam ki jongi ki khun khasi penar ha Bangladesh bat kumju ru ki perlok garu ki jongi Bangladesh ka state assembly kala persyang ban urge ka government of India ban ai protection ki ringi yu ba ka sarkar India hadu mta ka sim sting ya kata ti inda ye keren ni kilat penroi ngidi ka deficit state ka ba depend bahana ka sarkar India ni don kam ya ka special assistant ni don kam ya ka special guidance ladang ye keren ni ki flagship program kum SSA ya ka ba ka state ka jongi hadu mata kampat la ban penrung no e kinong hikai SSA lani ye ki SSA school ha ka education department jong ka sarkar jela yu ka sarkar India na ka por sa ka por ka sedang ban penduna no ya ka ya ka pisala ni ya ka share ke jongka bat ki don da ki spa tali ki school ki ba ki nong hikai kila resign lan ni kila chong that kim la shu ban thung thamai ti kala bu jing e ti kum kini ki ba kta mat yong ya ka jala ka jongi ka ba kta mat yong ya ka ri bar ka jap ndu ka ba kta ya ka hok ka jongi kum ki nong song snong jong ka ri India hi barok we ka la penlong yang ba ka por kala dei bang ban shim ya ka jingkit kli hot ngila don ya ka jingkit kli na du por pangidang don hak seng bhalang na du por pangidang kham samla tienri enda ka karta kal khamyat ngasu thu ba kapor kala I ba ban long shu tang kinong pen sngo ni hab ban long kinong trihi lada ki pajba ki mon tigadi kata ka dau ka bang penlong yang ban sno sya ka politics ban kot shot ane ban chukren longkot ka long ba ban peteng ban nang penjana ya jing sakri jong asya ya ki pajba ti kong pi ong mene ma ba ki bun ki mat ki badang ko ha bok ka jala ge jongi kumpi ya kren ka ILP la ni ka jing penrung ya ka ti khasi ka khnet ba pra ni te bai ki ni ki mat kumpi ong ka assembly kala depan ship kari ban ra la de pash ka sarkar kami Henry beli try ka shimpor ya ka sarkar kami hadu ka tas nem ban ai ka jing menjur ka jongka lagi dei bagi MP ki jongi ba menta kum na shlong la ni na tura kimla ban pinsawai ka sur ka jongki halor kini ki jing dawa phi ka jing bom pat siso kini ki mat ki jura ki don arbenta ka wei ka di ba ka jing duna ka political will
na benta jong ka sarkar India ka duna ya ta ka political will dia ka ban ai yang hajing sha kam don issue bandang ya keren kam don issue bandang discuss kum unong alam sang phalang alai olat labun bun sin ban ya kendu ya home ministers ha ko bri bat kini ki issue ngala kendu ya ki union minister bat ki MP jong ka union government hapor ba ki wan sani ni kendu ru ya kini ki MP ki jongi na po ka jela bat ya luk sabha bat raja sabha MP tin ring yu i hadu mta ka sarkar India ka duna ta ka political will bat ka jing duna jong ka ne ka political will ka di na ka daw ba ki legislator ki jongi la ne ki parliamentarian ki jongi ki duna ya ka jing snothu ya kini ki mat ban ya keren bat ka sarkar India ngalayo i ki don ka tu ka ne ki MP ki ba keren ya kini ha po parliament rai ki grau ki ba ki justify kalong ka basting thau hadu kata i kumba kim snothu bha ya ka kam ti haba kim snothu bha ya ka kam ka ya ki ban argu ya kes no phi ban ya keren bat ka sarkar India ban penrikam ya ka LP ban penrikam ban penrung ya ka tin khasi ya karnet ka bapra i don kam ya ki bru ki ba snothu ya ka kam ti na ta ka daw ka political will ka long ka baduna kita ki jongi ki ban le keren ru ki duna ka confident ki duna ka jing tip ti deina ka ta ka daw ka bahadu menta ha ka jing yu i ka jonga kini ki mat ki jura ki dang sa teng hadu menta ti ki ong ru ki don gi ba ong ba the village for parliament pi don kam ka lobbying la ni ba pin ban don ka jing su thu jung mod ba ki we ba ki the court jong ki we seng sai per thai ti hadu ka no pi sno long scam ba pi ko mami na ka RDA ka ba don ru ha ka sarkar ka miklai ha ka jla ga jongi phila man pin su thu ya ka te ka ya ka seng BJP ha po center ban ong ya ka seng BJP specifically kan long ot mentan mo bling inom patip mono ban wan ha ka sarkar India hadin Henry any government ngila ban ong to kanu ka sarkar ka ban wan kala bandi ka BJP kala bandi ka bomde ka BJP ka nginom tip ya ta no beli ngi haban dang ap hi ya ka mandit ke jong ba mo ka tem ke jonga le sila dengan sajid kan sedang tang habat ka sarkar ka bat mai ti ka de ka BJP ne kam de ya ka tang nginom patim ti hanrai to shimbet ba kan de ka no sarkar tiga ngadon ka confident kumba ong ba hoj ngin mi nang ni le se tang marwei ti hanrai kumbang yo i kalong ba ya ka jinglong ka jingman jong kari India ngi kumba ong phi bangin la ban convince ki wei ban la ban lobby ye ki wei phi hab ban sungthu ya ka ai ka ba pikiran phi hab sungthu ka ai ka jing sedang jong ka kumnung in yat ya ka bat kumnung in penkut ya ka phi hab ban don ya ki proper facts and data pihak bandan ya ka proper justification pinom la ban suya kendu ye ki wei ki MP na ki wei ki jala ban ya keren ye ki mat ki jura jong ka jala klem dos ngothu bhana ladi pi ti nganga sngo ba ladang ngidon ga jing ngothu ye ki ni ki mat ka suk yang ni ban ya keren ban convince ye ki wei ti beli ngadon yang ta jing ngos kem bangila ban convince ye ki wei ka long bala da pi pet ya ga jing long ga jing man jong ka ri India kumbalong mentalai ngidon stang riuteli National Party mo anna kini kin riuteli ka no ka National Party ka badon sisa ya ka National Force ka dei stang ka we ni ar kini ki we ki National Party with due respect ka NPP ka Aam Aadmi Party hot ki yo ya ka National Party status kat kum ka kandon jong ka election jong ka ri India then whether they have a National Force very big question mark ti tenrei palat na light na kita jan sanpu du teli ki parti ki digi regional party to ka syong hangi gen hang ta kumnong ni connect bat kini ki regional party ki badon la ka jong ka regional aspiration maki kin don kam yangi mangingin don kam ki nam ta ka regional aspiration ka jong ki ti ngadon ka bat nolor kata a minimum of 47 tribal MP kin don bej haka Lok Sabha no blek ngi wan na ke sti reserve seat ti kumno la da ki don ki tribal MP ki ba job na ki open category la ni general category let's say san phoi la da ngi mangi tribal la da ngin persngo ya ka jing ka jongi ha wei pat u riulum kan don kata ka jing sung thu no blei ka grau reality kan extreme sibu mentangan kendu MP jong ka Manipur tribal la ni MP jong ka Mizoram para tribal ladang iya keren
ngatang chu sedang let's say airline minute discussion ulas ng thu no mauru wan na ka semlo bagraw kumju ki we ki tribal MP ki no wan na kari India ti ladang yat da kata ka uncle mo na para north east kin don hi ki jisung thu pramangi ki we ki tribal MP kin don hi ki jisung thu na lor kata kini ki regional party san li ki regional party lani san plus ki ban sadon benta let's say ha parliament ki badon la ka jong ka regional aspiration ki jong ki ti lada ngingi la ban persung thu ya ki ngam yo ira bakan don kanu ko jik ya ti kini ki party big party with a national interest ki la ban don ka different agenda ringingin led with a regional aspiration claim da compromise ya ka national interest ngayo ingin la ban pen ko ngam don kanu ka jing atatin rai tang ka wei pat yong bangi de ban led da kata ka confident kin kumno pindon ka confident ni hap sung thu kin ya ka mat ka jura why balingi dawa ban pen beju purusam balingi dawa ban penrung ya ketin kasi he ke schedule ha ngi lapoi kum ketin kasi balingi don kam ya ka LP ngi don kam ya ki proper facts ya ka jing sung thu ba ya ki kandon jong ka an klem kum ta monohi ban sngap chubu ta you are PDU MP jong ka congress phila ban job ar phole seat la da tang ya ki para congress phinola ba pen sung thu what is the point kam don jing mot ngan ai nuksa ya ka ke bejia po Manipur Basha thombo de ki rulum basha thombo de ki kristan anda ka congress but kitu ki opposition alliance song ki pen ki ya ka parliament baro chitayo anda la keren ya ka issue hot umi UMP na no is na sam tamba umdeu kristan umdeu tribal ujongi ubadi siniumos dan uru uklemio alat ban keren lani umtre ban keren ngimtip ya ta tikum kitu ka perkathe umpja kathe umpja bar ka pendu jing kermen yang no boleh ke di isu ke bangi la phai khmat ba na ka level jung 3 time MP you are a tribal you are a Christian ri at the end of the day klem le Tingi la don lupa ya kani ka ngamtip kan nang beteng ni emo kani ka North East Regional Alliance ni da ti pitharai kadi ka ka nida kadi ka regional alliance ya ka bam don kanu ka authority on anybody what is an that there is no such thing as North East Authority no ngi don tang state government and ngi don ka union government to ha me clear phila ban on ka don ka MDA hot ka tu ka don ka authority ban rai ki policy ban determine ki policy jong ka me clear government hajrong ka di ka NDA hajrong we are not part of NDA baling ong ba we are not part of the NDA now boleh ngi kham don MP ka NDA ka di ka alliance jong ki MP tingil klamdon MP kumno phin don bentah kata NDA ke propose jong ke NDA ke long ban form ye kita ki ban form ye kita ka alliance jong ki MP if you don't have an MP la de phim don MP kumno phin don phi bentah jong kata kaneda kam don authority ram harum kadi purely for developmental purposes ti but nga follow up ya kani nga persang page maybe the last meeting ke di South San Snemenchwa now boleh kam don ra kanu ka decision making authority now boleh kam don bentah kanu em ong yo kum kini ki mat kum ka ILP dan ni kum ka khasi language yo ki ra ha kani datang banyo lam ka si jenis kadon ka North East MP forum kadon ka North East MP forum kadon ka North East MP forum ya ka babaro ki MP jong ka North East ki don ti ladangi ngi job le si katakan dei ka way na ki forum ya ka ba will take up kum boong ya phi ladang job kadon ka way na ki jing anut jonga le si banwan ra ya ka national forum for tribal legislator ka ba le si porok ki MP ki MLA kin don hakata ba kumno ban pursue ye ki tribal issue ye ki tribal interest ki jongi ngi don is high time yang ngi bandon ya ka national tribal policy ka jongi ya ka ba kanu ka kam ka ba yatong khu ba tribal ngi haban follow ya kata ka policy ti kumbo ong phi ki don sa san pundu teli ki regional party ki ba su thu ba ya ka regional aspiration ka wei ka jinglong ba pher jong ki regional party ka long ba ki su thu ye ki regional aspiration jong ki wei ti ki don ka shong hangi ku kumbolong mata ngi syukur pat de pa ba banjit da phila jit ngila tip hi kumno ban bill ya ka lobby I'm not new ha ka ban ya dei but kini kumno ngelang sang balang ngila ban form ya komso confederation jong bun ba ki seng ha po me khlia kam dei ka besuk ban ba ki seng na po khasi jinte hil kini tre lang bat ki seng nagaro an da ka jing isen ei jong blei ba da ka jing tre shitom
jong ka HYC tu ko por bat ki wi seng balang ngilala banwan rakyat tu kum unong yalam seng balang ngilala ru ban form ya nefip ka Northeast Forum for Indigenous People ya ka ba da kispa teli kiseng hajala Northeast ngilala banwan rakyat ta ka jinga tri tidak ka jing isen ge jong ublei baul ai let's say hangi kum kinong yalam ban bil ya ta kana duang ti ngiladon lupa ke experience hajing sya sudi bekut no katem kaladon ka atem ga jongi banwan ra ya ka National Tribal Social Organization Forum ti henry kalakut no katem ti ngidon ki channel ngidon ki briu ki bangi itu wat langam pat don slam ha politics nri ngi thu e ki briu ngi tip ya kana duak kom no ban le la da ya thu lut man taru le se kan kata ka diga part of strategy ya ka bangi don ti ngadon ka confident ya ka bang bangila ban convince ya kini ki way ban support ya ki regional aspiration ni ti wi ong ba ka jingdon meta jong phi ki seng bhalang meta la post nam la bun snam kalayarap ya phi kum no ban pinwan doria kata ka rukum perkhat ka jong phi ka be dei bat ka kam san hima simaling ka senchar khadar hoi nomor kum boong habang idon hapo seng bhalang ka kam ka jongi ki di bangi se ai jumut ya ka government namta banwan ra ya ka proper governance. What is a politics? Ka politik du ka dikatahi. Tambang ngimdon ka baya pher ki seng bahalang bat kulkul parti kalong ba ki seng bahalang ki mele election ki kulkul parti ki le election. Hadin bakut jong kata ka jinga terikam kala along janmar kumjo hi. Ni race ya ki public issue ngi dei kita ki tool ki bakeren ya ka public opinion ngi sandur ya ka public opinion ngi dei ki agency jong ka public opinion ya ka ba ngi pen sawang ngi keren ngi pen sngo ya ka sur ka jong upaj ba ya ka jing angnut ka jong upaj ba ti kala ajan long srim tang ba ka jing apher ka di ba ka wi ka kanhun ka ya sim banta ha kata ka election process mo ka wi pat ka kanhun kam ya sim banta han rei ka gaj pat ya ki paj ba kum no bakin jit ya ki nong me khmat ti hot am new ha ka politics tang ba ha ka ju oporu kala don hi pat ka jing sung thu ba ka experience ha ka ni ka banta ti ngashwa ban clear phi mo beli pade phi jet ya ka RDA ban ya khun ya kani ka election hatu ki kaladon ka jing terwan ki we seng san perthai nganom kwa ban keren ya ki we mo ka we na ki jing kwa ka jonga ka long habang adon ha ka politics ngan kiar na ka ban ya ka wang ti bat ki we nga khamjit ban long unong alam badon jingkit khli ban unong alam ba nang tang bon kawang kti tinganom kwa ban keren ni ke wengan suju bab be thik tang ya ka babale nga jet ya ka RDA hajing sha ka jing jet ke jonga ya ka RDA kalong ba ngayo iba ha ka RDA ki don kini ki regional party nga daladi nga kasan perkhat ke jonga ha kasan hima sima nga di regional minded person ngalabong nga di ubriu uba perkhat kum uriulum ya ka san hima sima ti ngadon ka jing it ki jing shania bat ka jing kermen pa ki regional party ki jongi ki la ban yada ya ka jap ndu jongi ki la ban penne pensa ya ki riti dustur bat ki snap ki bakar pang bat ki la ru ban kentiu ya ka jap ndu jongi ti ngala don lupa kata ka san perkhan kum uriulum ti nga khamsuk ya la di ban pensno bat ki riulum ti napdeng kini ki sengrulum ki badon ngot nga burom ya baro ya ki sengrulum ada pikli yang nga burom dem ya ka VPP yes nga burom ya ka tenri habang jit pat ya kanu ka parti bahab badai ban jit nga la ban jit tang ka we nom la ban long dekot ya lai sau teli ke parti nga ban jit tang ka we ti haba nga persyong nong rim na kini ki arlai teli ki political party regional political party ki badon ha ka jala ka jongi ngayo i ba ka UDP ka don ya ka stable leadership ka don ya ki nong yalam ki bala i ha ka san perkhat ki nong yalam ki bala don ya kata ka experience mo ya kata ka jingmelin ha ka kam san hima sima ki don ki nong yalam ki bala de ki ministers ki la de ki MLA ke labon buntem ti ki don ya ka vast experience ha ka politics ngayo i ba ki don ru sibun ki nong yalam kata ka di ka we ki advantages kum ka UDP ka don kalong ka don sibun ki nong yalam pi tapi sin supet ru mo ngila ngi easily we can kau shipho khat sangut ki nong yalam ha ka UDP ti nalor kata ki di ki seng rulum ki bala slem ki bala yaw
kibala syates mo kanu kanu keseng ke batamai tiga syongsit beji tenri endala syates mo haka politics bun ki feel ki sofa ngila ada bio iya ki we ki regional party ngam kwa benjer keteng ki tenri kini ki artli ki sengrulum kila ada syates they have already been tested but ngila ada belap bakilong capable ti halor kata kanorim nga pensno sa ka UDP ka don ka jing ya song thu jumut bat ka HSPDP bangin na trelang ha ka ni ka election halor ka norim ba nam ta ka ri ba ka jam reu ngi haban ya klet no ya jing ya pher jumut ki ba mulumala ngi haban bu ya ki interest jong ka jam reu khmat ki ya trelang ti nga so comment kin ban yo ya kum kata kalat kini ki rong ba ki jongi ki la ya lam ya kata kalenti ka kamram ka jongi ki di ban subut ya kata kalenti jong ka jing ateli jong ka jam reu jong ka jing ya le ban penduna ka jing ya don dau para regional party mar habakut hi nga ngej ba ka mekhlia ka jongi kan long ka jala ka baki irat ladang yo ya ka regional government bat kari india ka jongi ru ka la banne kumba ka long lada ka don ka coalition government tia bang ye kren pede kata ka option ke bingi ai show pai ba banjir ya ka regional party ngitip bangi la RDA kadon menta ka mix ka VPP ti kampen kulmar jingmut yo pai ba ha bong tong injet ya ka regional party men mi khmat ha po ka lok sabha ti ndai ngila dan atli regional party menta ki ben mi khmat na ka shlong parliamentary seat ti kampen pia ki votes kamdei ka sin ka ben kong ba ki regional party ki mi artli ha ki election MP ki pajba ki jongi ki long ki start ki ba shempang ki tip ya ka jinglong ka jingman jong ki pokol party tingam tharai ba kan don ka jingklumar ha ki pajba hot la da pin page ya ki issue ki long very similar ki long ya stream ha nom la ban len ya kata tenrai ki pajba ki haban pet ru saya capacity jong ki breu ki ban mi khmat de ka party no blei hot ki parti ki don ne ki norim ki parti ki don ne ki principal ki jong ki tila dasa ka capacity jong ki nong alam ki ban mi khmat ta ka parti kimpat sha tes mo ha ka jing telun jong ko por tingin tip kumno bakin la ban survive ha ka kam ti nga i ya kata ha ka jing start jong ki pajba bakin pensiong nia bakin pensiong norim ya ki baro hot kalong ya stream ha ki mat ki jura ki long ya stream ha para regional party tinri nga iya ka jing start jong ki pajba kumno ban rai ya kan ka benta ti apa ya kren ka jing teli jong ki regional parties ni te bo ki wi ka jala Mizoram ka don ba ka jing teli happening ki regional parties ki bri ki jet ru ki tip jet you know kum last time haka election ka bala ka MNF ka de ka ba job menta ka ZPM ti ka long ba ki bri class thulu pa ya no banjet hende ka dan ka jing ong ba pade ba ha ka jala megla yang ila bun palat kini ki seng do lom ka ba pin kul ma jing mod yo pai ba pat kam don kata ka jing teli ha pedeng ki seng do lom hoi kala don kata ka jing persyang ban wan ra ka jing teli hende kam sei so ki ong ba ka bu ka don plat kata ka jing pam yus ngut thu jing mod ha pedeng jing ki no ya lam jing ki seng do lom ha to ngila ban pin ka lai kata ban pin tikna ba ngilong ka wei la da ngile chathir ngile kum ka wei kinong alam jongi iso medba bet i so kepi pangyang bet kewe kinong alam kela pen i ya kanuksa ka babha ha ka ba lawan ra ya kane ka adi kamdei ka besuk le si yaki bakin wan ra ya ka adi hot ka adi kala don duduk mensua tian rei ki election kam da don kata ka pripol alliance tian rei mentaro ki wan ra biang ya kane nga kila keren da ka basai ba ka adi menta kanom dei tang nam ta kane ke MP election kan dei ru nam ta ke MPC bet ke MLA election banwan tinga kumbang ong phi ba hot le si ka history ka yathu kumta ka don ru ki history pat ki ba yathu ba ka jinga teli jong ki sengrulum ha por i professor Gigi Suel lala ban pen job UMP tela da pin page ki votes mo ha ki ne ki arlai teli ki election MP ki bala dep la da pin page bala jin da ka don ka jinga teli ha pan ka UDP bat ke HSPDP le sing lala ban job MP bat dei halor kata ki trial anero dei halor kata ki jingmat ke bala penlong ye kini ki atli ki seng rilum bala khamrim ban netrailang ti ka jing bomla ala se ban wan ra ya borok ki seng rilum ngatrai ka VPP kala kham krenchai ba kanom tre ban netrailang batno om di tang para seng rilum le se ngayo i baki ong baki no matrailang batno ru
hoj hagi ni ki sngi ki ong baki na trelang bat ka TMC bat ka INC mo kongres tang hagi benta ki mat baki asong thu jumut te ring don ka jing kerben ke bas kem ba lengba kan ke komitmen ke baki nong yalam ki jongi ki la sandur ya ka RDA mangi kum ki samla ki badang sno ngin ya ai ketika mon ke ketika diang sya kata ka jing tresitom jong kini ki nong yalam ke jongi bat adon ka jing kerben ke bas kem ba lengba kan ke election MP ngin pen I sya ka partai bangilong serius ya ka jing atli ngin lakloi ban ya I no syarut hot kum ki briung ngidon la ki jong ki jing ya tengku ha ki election menu bom ya tengku ka SPDP bat ka UDP ki ya kun election pramaki ha ki lai south li constituency bat ki long next to next mo phinom la len ya kata kan dot be hi ka jing ka friction mo ka don be hi ka jing ya ka jing ya tengku ang ne tai tian rei nam ta ka kospat jong ka jem riu nam ta ka bha ka miat jong ka jem riu ke la kloi ya ka ban wan lang ha ban ai khublei ya ka HSPDP ru ka bala menjur ru ba usambol jonga undei na ka UDP ti kan ni ka pen I ya ka majority kan ni ka pen I ya ka ta ka jing angnut kan ni ka pen I ya ka ta ka jing ya ka ta ka jing long rang ba ki kloi ban I ya ka maladi nam ta ka jam riu pat ki kloi ban sacrifice ti bapinyo ya ki politician ki bakloi ban sacrifice kalong very rare ki politician hi barobor ti kini le open kesan ya ladi tin ri ngayo I ngas ban ai khoblei ya ki jong ba KP pangyang ya ki jong ya ki MLA jong ka SPDP ba saklia ba metho ki bala sacrifice this is a big sacrifice nam ta ka jong ki tin ri ngaso ban ong ba nginyo kum kini kinong yalam mo ki bala loi kloi ban len la di nam ta ka ni tika kamram ka jongi jongki samla ki badang bot kolong bangin pet ya kan ni kan nuksak ba bha bat leng ba kan ni kan nuksak ba bha ngit skem ba ka wei ka sngi ka jala ka jongi ngin sayo ban sansar da ki sengrulum bat habangi sansar da ki sengrulum kata ka jing angnut ka jongi mo kata aspiration jong useng rulum bonong ba ailat yo seng rulum un sensar kat kum gajing start jong useng rulum kan urlum sia ti ha we na ki jingkren ke jong phi kadi kadi halor ka state politics mo phi ong ba kadi ki seng rulum yu pinyo e kami kelaya hoi kadi kata ka jing shisha par ki snam ki khat khandai spa nyo po arte teng na I ba ki seng rulum ki klan ba ki por bengi don ya ki nong yalam kum professor Gigi Swell iba bibiling do dan iba Martin dia hendai mentangim isu ba kibun ki boong ba kim don syuk kinong ilam ki ba kam yu I jinga ki ba ka jingi I jinga ke jong I kalong kam da shai tan shu hatu pi sngo ba ka dei ka ba ong ba ha ka jela ke jingi mentang ngi dunna kini kinong ilam ki bala he kata ka bala san ha ka jing ba ka jupar kha ka jong ki ngam yo I ba kum ki seng rulum ngi duna kinong yalam hari ke shu dei tang ba ki pa ba kim pat sem lo bu ye ta kinong yalam ki jongi ha ka posen ka bobiang mo u nong yalam seng rulum ba khadu du ba bat ya ka shuki chief minister dang bakalai di Dr. Dot Paroi bang kwai dua ruble kata aru iyo tang sistem mo hot kadi ke bo mo phi ha ka por ba iba iki mo long ibat kum chief minister ka jala ka jongi ka la yo ye ki award as the best financial management state kata ka jala ka ba la tebit ba ban peniat ya ka pala tengah ti ngila de proof omdei bangim pat proof kum ki sengrum ti kini ki badan mentaru ngayo I baki don ya pasti bali ngin long doubtful I ba man ba I don ka pasti ngi yo I ya ka jingla jo uban peniat kum speaker ya ka assembly ngidon ki jongi ba polling do ki bla long season ha ka politics nadu por baki dangalam ya ki seng balang ki labat ya ki kerdan menteri ki paper ngaso ban ong ba ki long fit ba ban lead ya ka jalan reka problem kolong ba ka jing ka bangi kendu kolong bangim pat sem lailat ya kini kinong yalam jongi ban syong kum ki chief minister lan kum ki menteri rang ba na ta kadau kim pat sem la peni ti la da ya keren pat ha ka MP pan la life sans nem ngatharai ki MP ki la lej bet na ka seng rithor bat na ka seng congress ti phiklem sem lailat su ye ki MP ki ban me khmat na ki seng rulum ka UDP bat ki ka senjuk yang ki seng rulum lei ki la set sei ye ki bru ki bobiang kumno ngi ong ba I Dr. Jemino idang duna kanom la along kumno ngi ong ba I ba pol idang juna ki la the proof ba kilong capable ba John Kharsing manchwa I
ba loniak mo Dr. Loniak kitu gidi gibreu ki ba nginut ban ong ba kila long more qualify ban ye gitu ki MP jong sengri thor ki ba job tang ba ki pajba ki klem sem legit ti haba pi klem sem legit bat la da pi khmi lenti ban nolor ba phim jit nolor ba pi khmi lenti bakin le e ti kumno kin le tinga so ban ong ba ailat ye ki leader ki jongi ai ya kata ka ailat ye ki sisin kin sapen ingan ai nuksa kum kenika sausnam ko baladap haga jing yalam jong ka UDP ya ke HDC POE sibun ki successful story ka an khandau ko bahadin nyo phosnam ki la banwara kitu ki an ki jinga dai ki no rep kamuda kat ka tu jinga ki dei ka por jong ki ba ki settle da pin pej ki an ki riti ki dustur jong ki ma ki lala ban penbej tikini ki nong yalam sengrilum ki jongi ki la the proof bakila kabadon kam bentas tang baki pajbagin bakin ailat tila dadi baki ailat yangi bangin let kum KMP ngin sapen sisa ya kata ailat yangi bangin bat dia ka yo lakam sensar khadar ha kadis council ailat yangi bangin bat dia ka sensar khadar ha ka jala phin sayo i yeki so kumba ki we ki nong yalam jong ki sengrulum ki baladep mensuah ki lapen i tengah sekolah on clean ke clear phimo bali jet ban yakun ki election MP but omi ki election MLA ngalada jubab mene lesi yak ta ka jingkli ri kamile lesi dengan jubab yang kumbang ong pi bah kan ke jingat lenti jonga kumudong lam sang balang but kum lawyers kum legal advisor jong ka disongsil ngalada pej ye shibun ki jinglong ka jingman jong ka jala ye shibun ka jinglong ka jingman jong ka India ki don shibun ba ki mat ki jura ki ba mangingi terang si saban penulong KLP ke jing menrung ya ketin kasih schedule ke jing settle no your border ka separate kadet ka amendment ya ka schedule kata ka special assistant jong ki funding ki repair ka jing penbet ya ke ST list mo ka tu ke ST list bangingi don ki babun ba ki bangila dawang ila sai keren kum ke jing pan exemption ya ke MMDR Act mo hakini ki singi i ho selong tan ka sedang mi kata ka debate ba kanu ko ba kambha la ka kambha ka open cast mining la ne ka kambha ka rat hole mining tikum kita an kini ki expert ki sedang ban ai view ko bolong contradict ya ka ke ba ka NGT ka ong I'm not an environmentalist expert tenre kini ki expert ki sedang ban ai ya ka view mo ti kum kata tingin le umno MMDR Act karen dak moy ka Forest Act ka jong ka sarkar India ka karen dak moy ngilat dawa ya ki ban exam ngilat ong ya ki ban nai penrikam hangni ailat ngi bangin sna daki we ti kum kita kim shimla ulong ha ka jing yo i ka jonga kalong ba shibun ba ki mat ki jura ki bakia ko bakum ka jai menrungi kit hadu menta ki tengku bat ka sarkar India bat ngimla ban pen urlong ki namar ka sarkar India ka ignore ki kamdon ka polkal will ban solve ki lani nyimdan ni ta ki briu ki babiang ki jongi kum ki MP ban pen sngo i nuksa i saiwi bangal abai pet kan ka pisto ka jinge kren suk apa deng ka agency bat ka sarkar ka ministry kam sham no drop ye ki case ye ki niki nong alam jong ka agency ti no pin keno pin keno agency ni pin keno sarkar jalan ni pin keno sarkar India apa kadiga ni ka bom shimla tre ban drop ye kis tinga so bong monu bom terang monu bom kwa ya ka jiksuk monu bom kwa baka jap melu ko jongi kan yo no ya kata ka political solution ka bangi deserve pan yo haga riti sensar jong kari India ti kum kini baro ki sakut apo parliament ti ngasai ong baka kamram jong unong alam kam dei ban ut song san ye ki jing jong pai ba hari kadi ban persyang kumno ban weng ban lut ban lau ye ta ki jing jong pajba tinga so ban ong ba kadi kata ka jing terang ba ladang ngahap ban penjanai ye jing sakri jong pajba ngahap ban let ya ka jaka bangala le si ban lut ban lau ye ta ki jing ngakwa ban yo i bangin yo ya ka LP ngi kwa ban i tin kasih kan rung ka net bopra tika ki state government kala deble la ka jong ka kamram tika basa kadi setang ye ki MP ki jong i ban posu bat ka government jong ka sarkar India ban ya keren ya kena kambat ka bat parlimen tinga khmi lenti bala da ki pajba ki ibit ngan salong ka sur nam ta ki baro bat nga khmi lenti bakum ka jala ngin sa nang yo ye ki we kamut pat ban ong ba
bakam don ke jing haka state la ni kam don ke jing haka disconsil singan sekeren ni kita haki we ki por menta ka di MP election ngin keren tang spang kata ti ka dau ka banga jit hi ban le che MP ka long ba ngakwa ban le haka jaka ya ka banga ngala ban contribute ti ha ba keren shubo ha mentau snam hadin ka lok sabha election shubo ka BJP ka wan biang ha ka por shubo pi kum ukurtong jangka di pi shaje kum MP jangka Shillong hato ka UDP bat ka HSPDP ka keluar bini tray ba ka BJP ban ra ban ne pentik na ba kita ki jing ang nur ki jongi baro kin ulong ngatarangin shim da ka baong RDA bat Indian blocks kumbak long ta ki don artili ki senjuk ba kita ki alliance sapo jongka sarkar mo la da pinpej na ka NDA ru mo nginom la ban len bagi parti yang tu ki don ki parti le si ya ka ba ki ngej haka sikulo konsep jongka konsep ki don pat ki ba khamlong pro Hindu thought la ni Hindu tua ideology kum ka BJP bat ki we ti da phin pech ka Indian bloc mo ka don ka ni ka Shiv Sena jong ada takre na ba Shiv Sena ko menta ka don artli kani ka don nak India bloc kani ka ideology jong kani bat ka BJP kan da fair you kalong very similar kini ki Hindu tua thought party hi kani ke Hindu tua thought party tu kan don sa kani ko kalian an nolor kata ki don sa ki political party po ke India bloc ki bolong pro muslim bet ti kalong ka ba ba phin shuju bab bet ya kani now blay at the end of the day ngi de ki regional party kas ngi don la ka jong ka regional aspiration hot ke contribution ke jongi saka national interest nginom la ngi don hi la ka jong contribution ngi don la ka jong ka regional aspiration ngin pej ya ka ke bolong hame khalia mangi de ke jela ngi la ba ong ka di ka we na ki jela ki balada PI award ngin yo mangi ya ka number 1 ha ka secularism ngi de ka we na ki jela ki ba tolerate ba ya borok kinyam ki don ki Kristan ki belong do majority ngam de i ba ki Kristan pat bakin le ben la kho ye ki we ki minority religion ki don ka good tempo ki don ka jinga trilang ha ki babun ki rekom ki don ni kinyam trairi ki jongi ki ba tri shitom ban penek pensa ya karti ki dustur klem daya kawang kti klem daya pej iben ye ki we ti la da phin pej kum ka me khlia ka jongi ka bal dei ka we na ki state ki ba ngej ba ya ka ne ka jing ya burom mar kliang ya ki niam ki ba pediang ba ya ka ta ka mon la lu jong ki bru ban jit yo ble yu ba phikwa ban mani ka niam ayu phikwa ban mani ngim tu kelar phi bam do masini ba do blang ni do siar ngim tu kelar ya ka riam ayu la no ka riam khlam akor ti ngenom la ban pediang ti ka sik ka me khlia ka de ka we na ki jala ki ba nganut ban ong ba ka ngej bat ketin bat kam hakaban burom ya barok kinyam ti kata ka de ka environment ya ka ba mangi kum ki parti UDP bat SPDP ngila im ti kumnu ngin surai no menta ba ngin lech sate ha ba ka lenti ke jongki u kom ba ka poisa we ti na ta ka daw ka ka ba mangi ngin rai andang i job ko long ba ngin rai ka ka ba bahatam nam ta jongi what is the best for me khale kata ka de kata ka di ka mat ka bangin dawa pin ya keren na ya ka LP pin le kumno ya ka amendment ko sik schedule pin le kumno ban penrung ya katin ka sik schedule ka assurance ga jong pi ya ka development nam ta jongi ka policy ga jong pi nam ta ki tribal no blingi di tribal state nginom la ong hot ki don kinon tribal population ka policy ga jong pi nam ta ki tribal te khlem da ya keren khlem da ya khana mo wat tang ban le thit khau skiluru ida jet te mo uno ba khamba uno bom khamba ban kren kat kata ban formation ya ka alliance haka national level ka dei ke bangi ham perkhat bun sin ngi haban pej ya ka jinglong ka jingman no blei ki breu ki kala ki parti ki kala ka nongrim jong ki parti ba jong ki breu ki kala la da fin pej man shwa manu ba sa long pro hindu tua Tongon ai example le phi ngine keren ne ke jing sisa phila ban cheng menshua manu ki parti ke basdang ban wanra ye ki anti conversion law Congress Himachal manu ba wanra anti conversion law Congress ka BJP ke sa continue kita ini keren ya ka jing ban ke bamdo masi who's the first party ban hatu kamdi ke Congress hajala Bihar haki 1958 menubawan ra ya ke imposition jangka Hindi haka jalan makhlih tu kemudian Kongres 1968 lembaga 3 language formula
Menu berul yang India yang hakanan hakat kandai spa ru raka di India kan di. Dia ka por jong ka kawan ka three language formula. Ka three language formula ka ong don lightly ki kitin ni bihaban. Bihaban puli ka English, ka Hindi bat ka MIL. Imposition like ki I exemption tang yang Tamil Nadu tu por. Nanti kadau ki school ki jongi do class 8 ga kan mau what upper dang puli mengi haban puli ba je kan dia do class 8. Kalau ada lupa, kalau don lupa ki imposition ka sedang mano dah sedang la kongres. Kini ngin ai nuk sa okay sa ka wei mo CAB menu MP bakren na kong du CAB ham tu umdi Dr. Muhammad Singh Arajar lai po Araja Sabha uong bahadin bala pia ya kari India kidon kini amrit pat hai kini ki wei kiri ki ba Syaban ben ti namar bagi Syaban ben ke India ka di ban ai nong song snong no ya kini gibrul la ki wan pai ya kari India kata is exactly CAB ka ba kala CEA menta ti ki parti ki kala ki beriu ki kala ki parti ki kala bangin rai bangin ngin sisno becata kan mla ban long kumbang ni ong hadu menta ngim dei jong ka NDA ngim dei hiru jong Indian block nomor ngim dan ye ki MP ti endang i sajit ngin sarai kin bat kumno ngin rai ngi pension rim ke ke bahatam nam ta jongi phinle kumno ye kita ki regional aspiration ki jongi bat ke kita ka national interest ki jongki ke ba maki ki kwa ban pensngu hangi ngin se keren tik anom nganom ya kan ni ka phang ngas ong tang kum ni ka wei dadi ba la job ke di ka kamram ka jonga ban khot ya baro ki nong yalam jongki jongka SPDP ba jongka UDP ngin list out ye ki demand ki jongi ngin pensngu syaki tan sampai ti lada ki tre bana tre lang ngin sejon lada kim sengap ya ke opinion ke jongi ti ka bahapan dan opposition ngin tre lang le yu bat kata sarkar ke bonom tre le si watang ban sengap yangi Kita bun ki mat ki banginya kran wan ring ngatara ngilai kran lot di bangilai da kran ka ILP ya ka tin khasi but Sean pin ko ye kani ka program lada pidon kanu ka khubor ka pi kwa ban ong shikinong pek ye kani ka program ka jongi ka khubor ka banga kwa ban ong sha ki ba no song snong jong ka khasi jente hill region kalong ba parari ba it ngide bersong thu kalong ba na khasi jente hill ni haban pha tang UMP lada uni UMP jongi ubangi pha Ukraine nam ta jongi ngila donbok lada uni UMP lani ka MP nomor ki donru ki nomi khamak gan thei ka bangi ngin sapha kim kren kamut kasur jong ka jamru jongi kasur jong ka jala jongi sansnem kan Joseph Eno namar bangi haban pha tang uwi kadi kamram ka jongi bangi haban perkhat sani bha shwa banjit akan tu ya phi ba phin bu ya ka jing duai haswa ba phin jit yo nomi khaman akan tu ya phi ba phin nom mele shongshit nom ya kande nom mele shongshit nom ya sangap than ya ki jing roi ki babang pensiong nong rim ya ki mat ki jura nai sangap than ya ki nia kawang kti jong ki nong san perthei ki babang ka ktin nai sangap than ya ki jing sha penting ko tempan bat ka badon kam kolong ba so ba nai let ngop ha ka bor jong ka tengka so ba nai let so ba nai jit da ka jing ya sngo dong ya jing sngo than nai ong ba u nong west khasi hill une jit para nong west nai ong ba nong east para nong east lane jente hill para nong para jente hill nai ong ba ka jing ye jit ke jongi kan dei no na ka jing ye dei balang ki jongi nai yet da ka ta kalenti ka karpat ya phi ba phin lum ya borok ki appeal bat ki manifesto jong ki parti pensiong no rim ya ki wan sengap ya ki jing pensai ki jongi ngam ong ba phewan sengap tang ka jonga sengap lang ya ki wei ru ti enda phila yo ya kata pensiong no rim pej bha ya ka capacity ka jong ki breu pej bha ke ke ba ki ni ki nong ya le election ki la le ha ki por ki bala dep manu bala contribute ha ki mlang ka salang ha ki por ki bala dep manu padang keren jai benriu tang hadin bala join ha ka politics kum kita ki para beri so ba pension rim bat hadin kata sarai bat kumbang ong phi ba ka sensar khadar kadi ke bakhut ke basuba kadi ke ba ublei trekan rat no bu no thau ul ai hangi khon benriu kadi ke kamram ka jongi ya ban pan ya ka bor no ublei no bu no thau ban pan ya kata ka jing start ke bakhan jablei ha shwa ba pinjit ti ladang ilale tang ngej kem ba pin sajit yo ubriu ba ba yo ubriu ba biang bat leng ba utang yen sayo ya shibun ba ki jing ba
kiba kum ga jala bat gar kiba ka jam dung sayo Ti tung lai snow ya ki mat ki bang lai krem ta sni bat ka kata ka jing ang no jeng ba Robert da isha jet kum UMP uban represent yang ni mi khaman ingi nak jala hang te hapo lok sabha but ngi kit bok kit riang ye but ngi kermen ba kani ka jing ya ti ka jong phi ba kani ka jing ang no jong phi kin urlong ti parlok khublish bo ni por ka jong phi ba ro ta ha ka wi pa ka por ngadi bang gitio mauri ta ka benta u for front media